jingpule na ka shithi jong u Judas Bakhuid, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 20 haduh ba 25. Phi dei ban kynmaw, ko ba ïeit eh, ïa ka jingkren lypa jong ki apostol jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. To nang tei ïa lade ha ka jingngeit bakhuid tam jong phi. To duwai ha U Mynsiem Bakhuid, to ri ïa lade ha ka jingïeit jong U Blei. To khmih lynti ïa ka jingisynei U Trai jong ngi U Jisu Khrist shaduh ka jingim bymjukut. To kynpham lem ïa ki katto katne, kito kiba artatien, to pyllait im kiwei pat da kaba kynther ïa ki na ka ding. Ïa ki katto katne ngut kiwei pat to leh isynei da ka jinghusiar, da kaba isih wat ïa ki jaiñphong kiba la pyntngit da ka doh. Te ha uta uba lah ban sumar ïa phi ban ym kyllon, bad ban tyrwa ïa phi kiba khlem thohbria ha khmat ka burom jong u da ka jingkmen. Ha U Blei ba marwei, U Nongpynim jong ngi, da U Jisu Khrist U Trai jong ngi, kan long ka burom, ka jingkhraw, ka jingsynshar bad ka bor, naduh bymjukut, mynta bad junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 63. Ïa me ka mynsiem jong nga ka sliang, ko Trai ko Blei jong nga. A Blei, me long U Blei jong nga, dang step phyrngap nga wad ïa me. Ïa me ka mynsiem jong nga ka sliang, ïa me ka doh jong nga ka angnud. Kum ka khyndew barkhiang ba shriang khlem um, ïa me ka mynsiem jong nga ka sliang, ko Trai ko Blei jong nga. Nga la wan ha khmat jong me ha ka jaka kyntang, ban khmih ïa ka bor bad ka burom jong me, ka jingisynei ba sbun jong me ka kham bha ban ïa ka jingim. Ki rmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me. Ïa ka mynsiem jong nga ka sliang, ko Trai ko Blei jong nga. Ngan kyrkhu ïa me baroh shi lynter ka jingim jong nga. Ha ka kyrteng jong me ngan kner ïa la ki kti shajrong. Ïa ka mynsiem jong nga yn sa pynkdang la kum da ka jingkhawai, bad da ki rmiang shyntur bakmen ka shyntur jong nga kan ïaroh ïa me. Ïa me ka mynsiem jong nga ka sliang, ko Trai ko Blei jong nga. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 11, ka dkhot 27 haduh ba 33. U Jisu bad ki synran jong u ki la wan biang sha Jerusalem. Te katba u dang ïaid hapoh ka templ, ki lyngdoh rangbah, ki stad aiñ bad ki tymmen ki san ki la wan sha u. Bad ki la ong ha u, da ka bor aïu me la leh ïa kine kiei kiei, lane mano ba la ai ha me ïa kane ka bor ban leh ïa ki? U Jisu u la ong ha ki, ngan kylli ïa phi tang kawei ka jingkylli, to jubab ïa nga. Bad ngan ïathuh ïa phi da ka bor aïu nga leh ïa kine kiei kiei. Hato ka baptisma jong u Ïoannis ka la long na bneng ne na ki briew? To jubab ïa nga. Kumta ki la sdang ban ïatainia para ma ki. Lada ngi ong na bneng, te un ong, te balei phim shym ngeit ïa u? Hato ngin ïa ong na ki briew? Ki la sheptieng ïa u paidbah, namar baroh ki la ñiew ba u Ïoannis u la long u nongïathuhlypa bashisha. Kumta ki la jubab ïa u Jisu, ngim tip. Bad u Jisu u la ong ha ki, nga ruh ngam ïathuh ïa phi da ka bor aïu nga leh ïa kine kiei kiei. Ka Gospel jong U Trai.